Usembut Menteri Rangbak Jelau Bak Preston Tensong ubadai ru Menteri badai pej ya katanat MEECL mentah ka sengi ulapan benar bala weng ya kajing penlip lain ha ka jela nadu mentah ka sengi ka khatwai tarik unaitung hajar ar. Habakran shikilar pathai kubor Bak Preston ulai tu bahagini kisngi ka jela ka hab penlip lain nagadau badon ki unit ba penmi boarding ki bala du no bad mentah ki don na pedeng jongkini ki unit ki bala dab ban penbha. Ulaya turu baka jela kampat la ban penmi ya kajing don kam boarding hendrai ka sorkar kala shuthit no ya ka boarding ban pendap na ki weipat ki company shimen ban pendap ya kajing duna boarding elektrik ha ka jela kawai ka ba misukwa ban pentip akan po na muda ka jikit lang jongki pai ba no song jong jela ka juni hadin kumbakat tu kanipo ka ba nakaliang jong ka sorkar nakaliang jong ka BCL kabang hapan batsesu yaple ekanika load shedding kabapoi kumba sau kenta sisi de kabang sobha bertertib mentar jernih hadin ba parok kilat kenting lai persang umno ban penglait no ekanika load shedding dengan kwa tertib happy pengilarai ba nadu sibit sitergit yin lift no lani kanung don su load shedding hapo kajela meka raja juni parwai bat kata kade hadin ba artli kidik unit jongka misel iladep paniper nangta ka wake unit ka ba nakalian jongka OTPC ka ba hadini ki kendet tayo kadu de nakalian jongki kita la restore yang dekala supply power support kajela kajuni tenar kadau isim yang rai ba mentah nadu sibit sitemit kan bonsu kan ikalot siting hapar koi kejalami kala tenai kawai ka bangdai pesutu la se ki pai ba namaki ke sektor kabu don pat teng ki ba nakadau jom ka jing sneu ki kalam long transformer lene kalam belong na transmission line kalam belong na distribution line ya kita pada kita kiba ka problem ka sajmi na to sa ko kala belong ba kelon ding kala belong bawan ke area ke ngit ya kata ngim ya kre temai ni persyang ni kat bala ba nang ni sekmat ko mobi ya bangin repair ploy kat bala nang ba ki pai ba jong jela jomi kin sup kin sain ha ka bete bat ka jing supply jomi ya kaneka boarding ha kilong ye kilong set de ngasngo bang ade ban ai burong ka bakrau i ki pai bang sosnong da ka bakia sha sitom lang bat ni ka corporation no Broadway ka jing persyang ka joni ni suthu i ki jing ka baki lu ni suthu i ki jing ka baki ki ut kinam ngayo rebun di football ba pli na leng sodong balong ba ki complain ki jing ya kan load shedding le komo api nadu sibit siteng me kan ka load shedding in lift no kanang ban besuk design ya ki pai ba no sos no joka jela jumi ba ko wei kata kadi ka bang akwa ban tidu lemba jompi ki media bat pin tip lem saki pai ba no sos no joka jela